Narumpayu Newskum, ka channel ng Daki Padba, ka Brium Newtar. Kajinghap ki artli ki ling sun thama jang ka US sa ka shisngi kala pen ki ya ka jinga kan at kabala ne na do santayo bat ka Iran kabala pen pau ya ki jingma ki bat thamai bat kabala pen mi ya ka jingwa yu nong nya ling sun jang Amerika ubala jar ngai ubala ngej bau dang pet krat hapo ki jaka badan ki nong shun ki jingjia ki bala pen tikna da ki he sorka jang ka US bat Iran ki dei ka sin ka baningkong ba ki ling sun jang Amerika ki sha pen ha ka thama bat ka penlong ya kijing kan an syaka kerdan ka bakham sirkhai ka ai ka bala jia ka sngi bala dep ka pen i ya ka wei na kijing pen shitam ben tam ya ki kam ling sun jang ka US na do bala sedang ka thama ha ka bon ki ling sun ki la sha siat sha pen hap ne sha pen bor ban rung ha kijing jia ba kerki ha ka jing bor renti ka bastet ka wei ka ling sun F-15E Strike Eagle ka sha siat na sun beneng halor ka Iran ha ka ba wei na kinong tray jang kaling sun la pelat im kat ba wei pat udang jar ngai hapok ki jaka jang kinong shun ki jing persang ban pelat im hi ki la shakta hakaba atli kiling sun HH60W Jolly Green 2 ki la shatan ra apdeng ka kam ki nong tray jang ki la la ban phet krat wat apdeng ki khubor ba ki la mensa haki wei pat ki jaka la pen bor ka wei ka F16 ban hiar kerki bat atli ki lingkit umpniang KC-135 ru ki lapan bana kerki kabakado syaka jing kabakham he haki kam sun jang ka US hapot tang katukan ikenta ka sun beneng halor ka Iran bat ka Gulf kala kalalong ka jakaya le Persia kabran jing ma bha kabala penmi ya ka jing artatin kabajur bha halor ka jing sencha jang ka US ya ka sun beneng bat kabala aidak ya ka benta kabakham ma bha jang ka jing kan at kabarang wan ketika ling sun ya pam F-15E jang ka US kabadan armut ki nong tray kala ha hakapor baki dang ele Persia la plat im ya uwei unong tray kaba wei pat udang jar ngai hakaba ka jingwat kadang ya chakman kani ka jingja ka jingja ka baning kong bala pentikna baka ling sun bala penya ta ka US kala do no hapu ka Iran nadu bala sedang ka thama hakar popratri jong rempang